ngam da keren baha namar la ya thia lu baro hoto kibun ki pelok ki bongi maaf ngene maaf ya ar ki la don halok jong ki kam makin le makin si kin le kai kim no yo se kin le kai kim no kikmat sapit dak ke video ru kan batai no ingi ito kulis bon te kalau ngom de pelok kibun ki pelok ki bala kelis pangene ka callback te kane ka callback kalong ba pila banyo diamond hadu lai pho aja mo lai pho aja tuli diamond lada phi bo bhabok nong lada phi bhabok pin op ya ki ba hadu ngam ngam nong box ka ti try ki la bandon hadu ki khat riu ni khat new tuli box pin open lada phi da bhabok phila banyo ya ka diamond mo ka diamond ba lai pho aja te kibon ki prolog ki bala persyang ban le tang makim la mar mon la de ban yo itu ban entar itu UID yang to kalau ngum de pi persyang da ga Gmail account persyang shwa ya ka Gmail account la de pi le da ka account kemudian ka ni ka guest account ni ka Google account pila persyang da kubai kata la da kam long ta kanong pi kubai la da shubu bon ki pro ki ong hang ne ki ong ba ngila le itu call back kan ring ngila nyon to link kala nyon to link kamot kamelam sa Google Chrome ti ya katuro nak mar pi kali join kay lam ti la da kaya lam pi sa po game ti kamot ya katu ka account ba pi invite pila ban log out kan log out try to account hadin ba pila de log out itu account pila ban mut bang pila ban login da ka tu ka account jong pi ka ba pi mut ban tho yu tu ID hadin ba pila de ban login yang tu account te kan sadon ka option ba tho ngatrai phim da shai bha namar ngam don kim te namar ngaru menta hame shule e phi ban shue kren ni khana bat phi ngam don kim ti ngam dala bha ban pen sku thu e phi te la da phi kwa ban shai ni kwa ban tip company phi haban chu text personal lenga ba WhatsApp le ne jing leng ba jung ka leng ba jung ka phone call ngam no tikum ta lem da kilat ki ban chuba tai hang nei phi katai ka we galat ba phila ban le be tangata phila ban chule bi kum tu ba hi kai tele da kamlong tu noi phi clear data shwa ga Google Chrome ya Google Chrome jo phi clear data da phim nang ban clear data ya Google Chrome phila ban page na po YouTube sa page sa tho be how to clear data in Google Chrome kumta te la da phi clear kumta kabut hoi to ngan sai no ba phone rei ya manta kan batai shwa kat bangala ban pen su thu e phi kat pe phi la ban su thu skap shwa kalom ne ki tu ki plok ki la le tang ba ki myo mo kim don mdei ba kim yo an re kim don ne ta option ban thoi tu id te hoi shisha kan ne kala ban dei ba chaneru ki bon ki phone ki bomlong ban enter itu id mo kim don option ban enter wat ngaru la persyang re ngamla ti nga persyang da ki Google account ti kala namar ke Google account kadon haglok phone phi da phimla da Facebook phila da Google account ti kata hi ten re jenjar pat la da ngila bro artli ti khamsuk ingi ti kata nyam da pen slem ka por phi ban chuya kren ni khana hang ne kamen toy no na shuka banoi phi watam sangwe namar ngam don ke mak ni ti ban chu batai hang ne ru ngam la ba ban chu batai lengkot leng khang ni te la da phi kwa ban tip kham ne phi la ban phone honu number junga u number junga phi la ban phone honu number phi la ban text WhatsApp ngan ong number khandai lai riu pra sau san nhiều lai ar utau do number junga sa text ngaleng ba ki WhatsApp
Lele pila ban call direct nga hadin ba ngalakut kini ke live. Te tangam tai pila ban call nga unu number kendai lai riu riu pra sau san nhiều lai ar. Te ngan sa batai bahai phi ngan sai kren personal ba phi ngan pen sngo thui phi na du basdang hadu bukut kena bakan syai. Te ngangai pila sngo thu ba pila yo ya phone number juga pila ban text direct dengan WhatsApp. Dan pila ban call direct nga tu number bang le ban IP. Unang barang ngula de ban IP hakane ke video dan hakane ke live menta kami. Te kibon ki pro ki barang kwa ban le ka game no pila ban le ka game nan di kwa ban calling aru sa call kam sipang hadu khadwei khat RBC tumtu sa calling ngadang bon ki kam ki nga ban pendap te ngan sai keren berpi ada kwa ban don kam ki ber don kam ngan pelaj por khnang bentai pi ko mangla kular hakane ka live stream te kulai sibun ngin sa ya kan pat phi hakawai pat ka stream man hakawai pat ka video ti ki bakwa ban yo shisha tu call back sa calling a hon number sa chisin kendai lai riu riu pra sau san nhiều lai ar ti kulai sibun ngin kan pat phi hakawai pat kublai